buat kejingan nam kam dai syu ka bakai mah te pelok sai sin pat nga pedang supaya pi sia kan ka YouTube channel ka jonga baro ai pi tiap ba baro lai teli kita ki election gila diap mah te sibun ba ki jingkular kumngi ki pat ba ngi Jumat ngi juyo nakaliang jong kita ki bangila banong kita ki nong mikmat ki bala kular yang bangin penio ya kata karoi kapar ka haka imlang salang ki sinong ki tau ki jongi te mentakas ngi te yang ini apet ya ka we na ki sinong kata ka ba mat bahaya sibun ki jing kata ka de ka sinong sok kami bat sibun bah ki jing kam tam ka kit ka ba ka pang ka sitom bat habaro ki liang te yang ini apet leng ba ka ni video pila bani I kat tu kat ni leng ba ka jing yo jonga ban lum kat tu kat ni ki video lengkot mah te mentang ini apet ya ka ni ka we na ki sinong ba Jumat bahaya ki jing buat labun bun senem ha ki jingkular ki juwan kan ni kesnong buat nganya tu ya piba kesurok sekali kesnong kampat laj buat ki haban nya kejat kumba si kilometer si teng ban poi senong buat ka lentiru kalong ka ba ban nya hamtam ha bapang masitom ba bakit ya ki brio tiang ini apej mentai kan ni kesnong buat perlo lengba kan ni video ngam don kata ka jingmut bangan kentho yano bangan kentho simet neng bangan kentho yano leng bakan ni ka video andrai kan ni ka snong manlakasan snem giju pentrei ka surok bad ka surok giju trei kam ju poi sido snong wat hadu mentala bun ba ki snem te pelok mentangan nempen slam show kan ni ka video ngini apej ban ma sobaya apej kan ni ka video kod kan no ka jing pang ka jing ut ka jing sitom jong kinong song snong kan ni ka snong kan ni ka de ka snong sok kami ban aduk ki kan thai ki khana ki khalung ru ke ban tre sitom ka ba is sangsot bat ka ba ngau sangsot syu kalong ba ban kit ya ki marep ru kalong ka ba ba namar ba kalenti kalong ka ba kham jingai bat ka ba kham op bat ya ban namar ba kumba pitip hi ba ki marep ru kilong ki ba kham tat ba mata ki por markador ban kit iki marep ka bainong mangin ai kita ginong belah ke bang kit ru kalong ba kamrem bat ka ba isang sot syu perlo ni bat ban yo ya ka light ni ka transformer ru ki haban ba aleng ba ka bormet wat pila pan i ni ka jing isang sot ka jing ut ka jing nam jing kini ki pat ba ki ba ki dei ni kinong song snong jong kani ka snong sok kami bat menta pin pej hang ni pej perlo pi hadu kat no ka jing ut ke jing nam ke jing terha kita terpeng mah ke jing kular ya kapan penyo ya surok kalong ajan man laki san senem bat kiju pentrei ru man hasua jong ke election kiju pentrei ngatrai de na ke jing penbiej election ke jong ki bat hadin ba kila dep ban dep ke election kelas uja ano bat kelas u long kumba kisu ban ben bat penbiej ben nya kini buat ya kasturi jong kasurok kalong nomor nadu kipor mensua du kitma Bangladesh untuk ai kila penti bela apa dia survey ya kan kasurok andrei kalong ka ai ka ba sausi bat hadu menta kampat la ban pai situ sinong bat kabaki penio mentaru ka datang siteng kabaki siang rong bat pila banyu isi bed anda gila poi gini ki perlok ki baya ba ya kan transformer ka bala du cetai surok kin se iya ka jinglong jeng surok bat bentar ka surok kamdei ka babha bat kala nerli ki rong boro kala long sok kram ha bat susu kalong ru ka ba sosi ba ya ki breu ki ba pang ki ba sitom ki ba armet ki ba khakun kumtu kalong ka ba jenjar ba sigini ki thain namar ka lenti ru kamdei ka ba bha ka long sok kram bat kamdei ru ka ba lenti ka ba keluit bana kaliang ka jungi karpat bawa balai ka sarkar ka banbeng hidup kan ni ya ka surok ka bakong sat ka dei ka surok bat siya ni ka than ban sinay ka surok kam dei ka bajenjar long ka basuk ba namar ka jaka kam dei than ka ba adu kata ka ban jenjar makin sina dei ka long ka bakam suk tu baik ka jinga pan ka jinga ut ka jinga nam kam dei syu ka bakai mah bat pi hang tu ki bapoi sarut ka kejat gitu sarut lanti bat andala urway ni nga ong pi ba season ba kala ban kan ni kan saban lut ya baro season bala tulat uway nakinong ya ba ya kan ni ka semua ni bat pej hang ni ki ba sibun pa bro bat sumar untuk kila ban sakihi ada jing he jeng bat ka jing khia hi kalong kumba saus pa san spa kilo
bat kajing sat bat kajing syak ben kalong habarok hikiliang pe menta PUI ya kita ki perlok ki ba ya kita ga wai katong semua ga bala du ru ya kenduk lang ni bat akan ni kapor ge layap kilaya syong thaj swa siphang nang wan penjak thaj ya ladi bat kesuñ beneng ru kalong ga basyet ha sigi ga than bat kajing apus ep kalong kumni harum bet bat menta PUI sia utai utong semua bala du bagi la poi sigi ga surok kajing long kajing man ga surok kalong kumtu bet ila ban sakhi hi ha ni ka video bagi perlu mentah kini gila ya type bagi la jerem bagi terpeng baru teto mentah kan ika video ngini ya page wai gini di badang siapoi bat kejing type kamlong siu kebakai bat kalong kini room wow kejing ut kejing enam kam desiu kebakai kalong kini room ni bat ngakrai pi ki iya kan ika video pun sakta ha kan sim bat mengaruh ubaya dan mentalang kan ika por bat kalong sisya ka ba isang sot sisya ya kini di perlok ki ba akan di cakap benda ka musim kejing kemen kejing akan hoy kejing ya perta nomor ba la jan poi tat hau poin bakin sabu no yang neutron semua pe musim ki perlok kalong hoy bankit yo ki marbam ki mardi kalong ga ba ba namar bang ha bankit da ka bormet pe tu pi yo iba yo kau ki bankit da ka bormet langkat kalenti ga ba sini kam serum te kala kam bhai kalanti bat yakin narot ki bangi haban snaying haban kit daga bormet kum tu ar ngot haban kit ki narot ki kam he kum tu hang ne pinya i ba wat ki kan thai ru ki haban tre sitom kan no kajing terha kajing ut kajing nam kajing ki kajing pang hamet kaphan kajing khus ep ko malaka singi ba malaka por krang ban yo ai kayeng kasem ka babet ka babiang ru haban tan kum tu ki narot hang ning ya kendu ya kini ki senrang ki ba dai ki rang ba ki ba pendap penbiang pakit baba ya kayeng kasem ki menamar mentara singi ka dai ka singio bat ya kendu ya kini ki senrang ni ki rang ba bat ya kendu ru ya ki perlok nang ni nasionong ki ba ni haban kit namar ba ki pang ya ban kit daga bormet leng ba ka syuki kum tu hatu pi ki ba page bayu i kani ka video pisau kum nu namar ba kajing sa dien kajing sa ban ben sa kitan nong kendong pej adu kat ni pi kini baba kini ki bapang ru baba da bormet kum ni kum tu pej kalanti kalong ka baret ba pej dangi bakala ka kejar ru ngila ban hap no stu serut ru sa rut lanti namar ba ka kamrit palat kalanti sini sa snong ba pi kum tu kam tam leda kipang kitu ki bakam he beriu le kat no kajing sitom kajing jenjar ban ya ba namar bangi hab ya ba kham ya bun ba bat andai la kham ya bun te ka suthu hi ba kalanti kalong ka bakam ret pe balong khong wan kum tu ki wet ki bat kajing terang kajing angnut jang ki ba dei na kan ni ka snong kalong hi ya ka surok ba kita ki ba dei pe ya ka roi ka par ka bha ka miat bat ki ba don ka bor makin sobha ban ai lem ban pe khmat lem sikani ka than leng ba ka baki ai ka surok namar ka surok hi kalong away na ki bot lum ya ka roi ka par ka bha ka miat ya ka yo ka kot jong ka than hi borok ka way bat ni kermen ba ki ban yo i kani ka video sobha ban ya share lem kanang ba barok ki ban yo i kani ka video hadu kat no syaki than no kandong kalong ka ba ba bat syaki than ki ba kham sa le syaki balong them hadu kat no ka jing namar ka lenti kalong ka ba kham red ka ba kham op bat anda ki snai ka lenti ba kham he ru kam dabha than ka jaka namar ka kham jenjar bat hateng gidon gilenti gi bakham jenjar bahawan ya itu kublai sibun ba pila page sitom ya kani ka video bat soba ban share ban like bat subscribe kanang ba kan poi sa kita ki badai page ya ka bahakamian